Kani gadega pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Komisi benta ban kentiu yak jing lek kai baper kham tam ke football bat banwan ra ru yak jing ajan ha pedang kinong snong na kisnong baper ki bahap apo ke mau kon ro constituency ke mau kon ro cop committee ha ka khandai trek unai lur kala play perda yak lempong lek kai football ke bala tep kum ke mau kon ro cop football tournament ya ke bala perlong hamadan jong kisnong jongsha ya kene ke lempong lek kai la play pajba do chief executive member jong ka Khas Autonomous District Council ba pencingan NCM bala sakot sobha syakani ke jelang kum kongsan hakabalai don langru UMDC kini kathan uba bantai dor lingdo UMDC ke nongkrem constituency uba HS Sila kirang ba nong sunshar snong na kisnong baper kamau konro kit khat nong ket kam kamau konro cop committee bat kwi ban pensong kon ya kini kesngi play ya kini kelempong ha kini kesngi layo ru kajing ya match pass takikan hon jong ki khatlai li kiskol ki bana kini kathan kiken hon ki banya sem mentapat ha kini kelempong ki don arpulai li boro na ki arpulai li kisnong ki balai sem mentalang ha ka match pass bat ya ka saliut la sem de ki arngot ki MDC kata ba bantai dorling do bat uba HS Sila nalor ka match pass ha kini kesngi ki khana skol ki la pelong ru ya ka drill display balai lam khmat ru ha ka barwai ye ki jingrua idri ne ka national anthem ka skol ka bala job ya ka nam na do ha ka match pass ka dei ka Church of God Secondary School thangsning bat ya ka khusnam la sam do kongsan bat ha ka ne ka sngi la sam ru ya ki certificate sha ki skol ki balai shimanta ha ka match pass do ba HS Sila
Yes.